Kublai pi baro ni wanlam pi syaka di ka program Doctor Speak minta ka janmiet halor kapang ka Jingsumar ya ki Longkmie bat ki ba armet ha ka por COVID-19. Bat ki ba minta ha ka ni ka program ilong i Dr. N. Wanswet retired DHS MCH bat FW bat i Dr. M.N. Shilla retired senior gynecologist na Ganesh Das Hospital ki ban batai yengi halor ka jingdan kam bat sumar ya ki Longkmie bat ki thei armet hakum ka ni ka por COVID. Te kublai shibun Dr. Fleisch meta ka ni ka program. Dr. Wanswet ka jingkli jong ka beningkom kalong ba ki kunhun armet bakumno ki bakham kloy ni ki bakham la banyo kem yu ni u COVID-19. Kublai shibun daya ka jingkli ka jong pi. Hajing shisha ka ni ka COVID-19 infection ka ni ka pandemic mentamo kam pelait la ni kam ki ya ki ba armet ru te kum ka jen kum ki ba armet hi ki Longkmie ki long kum ka ni ka general population hi ya ka ban yo ya COVID-19 infection nrei ka ka baja ka long ba lada ki yo ka don ka ta ka ba ki kham kloy ya ka ban kham shitom namar balai namar hakapor armet kalong ba ka immune system na ni ka takabor jing yada na ka banyale persya ya ka jingpang ka khamduna akiba armet kamde ru tang ya COVID-19 rek ham tam ya kinu ki viral diseases ru la ka long simple ya ka kum ki flu mo ki normal flu te ki ru ki bla judon menswa kum H1N1 te ka jo ru kini ki khamlong ki khamdon ya ka chance ya ka ban kham shitom ho ka jing shisha kiba khandai 4% ngilaban ong ba kilaban long asymptomatic lani kim pen I ka dak ka shin jong ka jing shitom lani kilaban sudon ka jing shitom ka ba malumala nrei shi 4% na kini kidon hakata ka jing ma ya kiba kilaban kham yo ya ka jing pang ka ba kham shitom ka bangi ongki lani gila banya hedu ka critical illness ki bakin don kam yaki ICU intervention te bapoi sya ka jing jubab ya ka jing kli jong pi ki bakham don ha ka jing ma ya ka banyo ya COVID-19 infection ki long baning kong ki healthcare workers si namar kam tam ki nurses ki doctors lani ki bakham long ki bakham don ha ka exposure kata ka por ki deal lani ki don ha ka bat ki nong pang kham slem kini ki kham long address kumjo ru kini ki frontline workers bamut ki la bande ki aganwandi ki ANM ki ASHA kini ru dengkat bat kum ki ki sanitary workers kumjo ru ki police lani kinu ki ba don in the public domain ki ba kham bon ka exposure to the infection kini ru ki kham long at a high risk ya kren ki pregnant woman the kumjo ru ki don kini ki ba let's say ki ba ki kham ya kendu bat ki dekhot jong ka yeng mo mde ki dekhot na ki yang kum mentap ki la ban song ha yeng la ni ki la ban ayu nre ki ya kendu bon ki brio ki ba ya keleng kala ban long na ki dekhot jong ka yeng ru ki tre ya ki jing tre jing ta ki ba mi ki ba wan te ki wan pha she yeng ki wan ra ki jing snom kum ki ne ki belong expose ki ni ru ki don ha ka jing ma ban yo bat ka ba khadu ka long ka jing ki let's say ki long yeng long sem ki ba kham ren ki ba ka kham hi ki ba kin yo ya kataka social distancing ki bang ya kren hapo yeng po sem ti ki ni ki dei ki ba kham don ha ka jing ma ban yo ya uni COVID-19 ka wake up hang pa deru ni ngan poison don ba nakini ki ba yo ya COVID-19 ki group of people dan kita ki kenhon ki bala ban kham shitom shu te kini ki dong kum ki ni ki bala kham rangba lani ki bang ong ka jing armet ka ba ki badon ka karta kum ba life husan snem cheneng nang ta ki don kini ki Longkmie ki ba armet ki badon lupa ki jing shitom jong ki don gi sai don BP ki don gi sai don jing pang shini lani ki jing pang klong snam kum ki ni ki long ki don hak ta ka res ba ki lada ki yo ya ka jing pang ken kham shitom nang ta shu ki don kini ki ba kham
ki kham snga ki kham ngi ong ko obesity mo kini rokum ju hi ki kham don niki jingshitom te sakaway ka ba ayu ki don kini ki ba kham ki don kini ki ngi ong ka tendency ba kin lang snam ki the snam ki don kini namar bale ha ka por armet kani ka Khyllung hakpo ipres haki veins te kani ka jing ya jong ka snam naki kijan sha uklong snam dan iban kiu shaneng ka kam duna tukum kini lar ka don kata ka jing bom la ka snam ban ya be ka don ka tendency ka ba kin form clots te kum kini ki big badan ka tu ka tendency ru ki kam long at risk hi ba kin lada ki shitom kin lada ki yo covid infection kin kam shitom Kublishibun Dr. Wanswet kata ka jing batai shai jong pimo ka jing kli jong amata ka phashi Dr. Shilla kublishibun Dr. Dr. ki ipat ki la Jingsumar ba kini ki thei armet pet ki Longkmie ki diban shim ban ya da no ni u covid infection kublishibun ha jing shai kini ka jing pang covid amanta namar ba ngitip bi ba ki briu menta la boro hi ki briu hapo megla ngitip lut pang covid te khamtam hai be de kini ki nong armet kajing yada ka bingidon kam hi ba kin le ka de kumba le iki we ru ki bam armet te kumba yong i Dr. Wanswet ba wat la ka kam long higher risk bakin kam yo kajing pang ba kam shitam lada ki bed ndi kajing yada pat ka long kumju iki we ru kata ka mot ka ba ngindeng bhai ki mas jungi ki mas ki ba biang mde tang ijani ba kumni kum tai malumala menta lele ki ong ba lepila bandeng double mask ka kan kam ba nang tab de lad ye khamtam ki ba armet ban laj na ko ba bed kade ban laj ban nummi na yeng ladala namar ba hoy ngatip bun ki ban ong kumlung ila am shong hieng man won ra khaw dai shni mulo ingi she yeng mo ban lik tre ten re ladala hi ka ba bahai bakin shong khop hieng hapor ba ki armet ban laj ke ye bed nang tab de sakawai pa de kade kajing mlien ban ya thet kti kajing mlien ma thet kti ka ba hakar kom ba de tamot pin thet kti de ko sabon daka baka sabon lani lamdan kata kum arfo second la de fimla kata at least pen kam di sanitizer shaban bam shafin kata Khyllung shafin kata ke ru kajing sat kti barobor ka de we nang tab de kan perthai mentangi ong ka we kajing yada ka de na kajing ai tika hoi bun ki briu kim de kren bahas phong kan je ai tika de na ka liang jong ke health ba na liang jong ni kuntu ba barok khoi ni de banya priang bat ya shem yekani kajing aitika nama kade kwe kajing kalat jing yada namta jugi nong armet namta ki khon kalong yang long sem bat namta ki imlang salang jungi barok ka barok po megalaya ti habangi page pangkani ni deban tip ba kani habangi don kuno kajing song shitam neliang jungi ba armet la de fi sngo bala sang ban biong khli la ni jurho la ni don kata kajing bamla ban sem ha lani kijing shitam kum kita lani kidan kiba nungkong du kin soktu ba kim yo sngo ba basma yo sngo ban kem kijing sama na lani kidan pade kiba penhiar jam di kidwai bamalumala kum kini kidap ba sedang kuman ong ban tip badan jingpang ru kidi ban lek kloi khnang ban yada ban pois kata jingpang ka ba kham shitam ban hap pois du hospital ni ban kloi ban penyebit ai kiwe hieng Kublishibun Dr. Moy kata ka jing batai jong pite ka ko ban klibeng e pis kan ko we kumnu pat uni u knyang jing pang covid-19 ula ban khata I kin thai armet be ki Khyllung pat long ka Longkmie kala khai Khyllung manta ka dan ka surrounding ka ba ka high transmission rate mo ka jur te kumnu kala panyada pa I Khyllung ba yala di ha kum kata ka kom pi kata kadi habakadon kala lit sakum kita gijaka kamtam ka tetep bakala don come in contact lani kala ya kenduk bat no ka bagi suspect lani ka kala poi sejaka bagi tip hadian bakadi bobon kum kita pidi ban tip ba num ya bet shu giwe halong yeng long sem pin haban isolate lani shong khop hiwe jaka banum ya klek bagi kon hadu pin di yok ban test yaladi lani up hadu kita ki sansingi bagi ong na sansingi bangin ajing test yaladi kena menginti kena bangi bet ne kita ki jingpang ti ban yadai ki khon bat yaladi kede ke badan kam yo kupa jong ka yeng ru le siu beli tre dawan hi yeng ru kita ki kendon ki ban le khoj ken
ban pun khoi ba ya dia sha phin rong she yeng loj no ka mas sha phin rong she yeng sha phin mi na yeng ru da wat nom klet ya ka mas kum kita ki baret nri ki ban ya lam sha jengai te ya kata ka lenti ki bangi kwa ban ya dai ka long yeng bat ya ka community hi ba ko we ban nom ya bet ban nom bor ban sapyang nu kenyang jingpang Kumlay doktor kajingkli jong kam takai si doktor Wansman. Doktor ki ki kendon jingya da kamtam ki niki thei armet ne haba ki let sumar yala di si ki jaka ai Jingsumar kum ki healthcare facility na benta ka kot ka khia jong ki. Namar ngitep ha kitu ki jaka ru kibun ki bring ngitep manu badan covid manu bamdan mo tik ki lat jingya dapat. Te kummi ki niki badan kam bandai chaki bandai yaki check up mo. Te niat swa bangan juba ka jingkli jong pi ka long ba nga sukwa ban pen kan mau ba ki ba armet ki ba hakani ka pandemic la ki dei ni kim dei ki ba la yo ya ka infection jong covid basically ka ba duna do ka ba ka inject la kum ki dei ban pendap ya itai i check up i balong sausin kadan kam da shisha ban le ki ni ki sau tali ki check up kata hapor khat ar tayo ka wei ki dei ha ka por ha pedeng ka khan riu bat ka ar pho tayo ko balong sau banai ha pedeng ka sau ba ka san banai ka balai ka long ha pedeng ka nyau bat ka pra banai bat ka ba khat do ka long ha ka por badam khandai banai tikini ki dei ki sau tli ki jing check up ba ki dei ban lek nang ba kin yo ya ki Jingsumar ki ba dei la ka long kin yo ya ki dawai ki baki dai bandi kum IFE calcium kin yo ya ka immunization kum ka tetanus toxoid but kum ju ya ki weki test ki badon kam ban le ha ka jo ka por pat ru ngikran ya kan ni ka dei na benta ki tu ki ba armet ki bomdon kanu ka jing shitom re menta kin don ki ba armet ki badon BP ki badon ki weki jing shitom kum ya ki ni ki la ban kam dot kam khambun ya ka jing le chaki shaki jing check up dan amar kata ki baro hi ki ba armet kin le ki check up jong ki rengkat lembat ke jing batai jong ki ba ya ka check up laki long ki doctors laki long ki nurses te ki dei ban don ka jing ya ka ki dei ban don ka jing ya selok lang te ha ba lek poisha ka jibab ka jing kli jong phi ka long ha ba ki lek chikini ki ja ka check up ki ba ki don kam ban kan mau ban le ka baneng kong ka long kat bala kitu bam da dei ki balong ki badan ki jing shitom ki mangi ong ki complicated pregnancy ka jing check up let's say kan bha la da ki lej haki jaka sumar la ki long ki health center jong ka sarkar na ki private jaka clinics kalong clinics na hospital kalong ki lej haki tu ki ba kham jan yaki ki ba hajan joki belengi ong kumta namarkan penduna ya kajing kata kajing exposure ke jongki ya ka ban yo ya ka infection nrel ase kin don kita ki ba don ki jing shitam ki ba don kam ban yo ya ka specialized check up te kum ya kita ka ba ngila ban ong ka long ba kat ka bala bakin let daki private vehicles lan bikin avoid ya ka public transportation kat bala nga try kindon ki bomla ru te rei kat bala nga marbang inhaban avoid ya ka overcrowding lani ya ka jing khap nya bri mo te kan mau ya kata te ka baar ka long ba hoi kumbala gado I Dr. Shila iki protocols kum ka badeng mas ka ba penkhoj iki kiti ka num kta shani shatai shakmut shakman kataru ka dei ka badan kam but sakaway ka long ba kamtam habalik ham sha janga lani wat la lek hajan ru le sikan kam slem kapor ba kin yale ban kiar na ka babam haki le si haki dukan paj ba te namar takadaw ka bam ka di ka ka ie pen million ban ra na ie ngatrai kita ki de ki ba long very ki badan kam shisha ban ken ma ban le ban yada yala di na ka bayo ya kanika infection Kadi babatay mo pi doktor. Sa ko nga ko ban banrap ni halor jing ong jing doktor wan sweat dai. Kadi ba perthai menta kala don kini ki telecommunication gi ong dai. Ka ba la da pimla ban pa telemedicine ka ba phila ban le si ban phone gi doktor WhatsApp you know na ki don ki video conferencing biki le na po ka government jing iro
Ngin penan kami kita kilat ru kenang ba hajaka pin hak ban wan ban syukeli jingkeli saduk syaying jong saduk klinik gi ya doktor leni nurse pila ban syufon ni dikatai kini kalat bakala syak kesorkan mata penan kam pin batai ki doktor ya ki baki doktor kin ai pada ki advice lengba kata ka phone leni ke WhatsApp ru kala syak dengan penan kami kita telemedicine kini ki lat baki ngidon Haperteng utama. Hapshim hikila lenti lek sing yo mo. Ti Dr. Wanswen ko aman clear pi ba pila man batai penya ikini ki la Jingsumar ba biang halor ki bri ki beshitom ikini ka anemia dunasnam kini ka jingtlot haka bormet hapadeng ki Longkmie armet but kitu ki barang shuyo Khyllung ki ba syakta pat hu COVID-19. Alright. Kumbangi tip hi ba ka jing dunasnam kumbalong hapadeng ki ba armet kalong hadu kumba sanpau hadu 100% te ho kentup lang ru ki ba yo covid infection bat ki bom yo te kamtam ya ki ba yo COVID-19 infection kani kanang bu su ya ki haka jing sitom ken namarba ho mapiong ka jing tlot kandon ki kiwe de ki jing sitom kum ki jing ngau thai ka jing bom la ban bangi ong ka jing kende syadem kini kila bandon nang tapat de ka jing ngau jenjar ban ring penhim kian mesim kidon dan namar kata kadau kini kumbangi ong hi kumbakalong hi ya baro ki badon yo covid infection kalong ba ngin pen kiu ya kabor jing yada jong kamet lani kata ka immunity system ka jongi takaba hoi nengkong kadi takabam kadi de ki sembo jing bam ki ba a jing te mo te bat kumjuru ban di ya ki dawai ki ba pen klanye kamen hoi bat kamtam ya ka jing dunasnam kumba kalong rutin hi ban di ya iron and folic acid te badon jing dunasnam le habdi double dose te kani kadai bat retang ka jingdi ya uni ukuliru kan numyarap hi kata namar ba ban penlong ya kata ka hemoglobin ka jingkiu jong ka hemoglobin hakasnam kadon kam ya uni iron ban combine bat kiwe kum ki vitamin B12 kum ki vitamin C kum ka protein te namar ta kadaw kat bat ka jingdi ya uni ya kuli iron folic acid hab ru ban bam ya ka balance diet te na takadaw ka jing bam ya ka balance diet kalong ka badon kam ba kam bangikiran ni ka balance diet ru ngem dei ban perkhat ba kam long affordable lani ba ubabun balang numla ban afford hajing sisha kalong affordable ladap hi tip ya ban bam namar ba penlet ya ka jingmut jong pi ban pet ya ka ka balong ka badon haka snong ga taw jong pi ka yeng ka sem jong pi ki jur mo ki ba pio na ki per la si nang tapat de ki so ru ki ba pio halaka ayom la dangi keren le tang itu iso meleng ru il abiang uwe ban ayaka vitamin C ka ba don kam hak ba formation ni kata tem don kam ban ong ban perkhat kita ki jing bam ki ba remdor ki so ki ba remdor ki jur ki ba remdor te kum jo bangi keren ni ka protein bun sin ki jing mo jing perkhat jong ki le tang si ki non veg bingi ong kum kado ka peleng kado kha ki rei ki don ru ki bangi ong ki pulses kum ki dai ki shana kini ru ki babun pha ka protein te kum tangi la ban kalong affordable hi la dangi ngi kloi hi bat ngi jit hi ban ba te na takadaw kalong kum ta te kham tam kini ki don ru ki anemia ki ba ngila ong kalong moderate te kum kita le se tang utau dawai ubadi le se namar bun haban ki jet kasnam unum biang ki don ru kini kumia kita ru ilaban ai daki injection ki iron injection te kumta ki kataru bala ban le hajing syam da don kami pan sa hospital pilek hi sub center PHC ki laban ai pila ban le no shi te gini ki baduna kasnam pada ki ong kata ka hemoglobin ka ba long less than harga baduna ya ka new gram ya kum kini tingi hab ya kasnam te khamtam dar ki ade ki banai bala he long don por su ban te ka tu kasnam kum pila dak pra banai ladakan kasnam jong pi ka dunai ta hab ban le po admit hospital kana ban yo ya ka blood transfusion Lishibun doktor te Dr. Shilla uni covid ulan ni man kata kerukom kakhon chwa ban dap banai
bun ki besi kili bahai kini ki don ki studies ki bala mi menta nem ki ong ba ki don kato ko ningot ki bala ban yo ni ong ke premature delivery tamot ba khai Khyllung 4 dap banai tam ambon tang handiat te henry kata kala bande na ka daw jung ki dawai ni kala bande no na ka jingpang hero te don pa de ki ba ki ong kato ko ningot ki la ban le chadu shaba Khyllung ila ban klat ak pot le ni klat mare dep kha di kita ki di very rarely bakin jalan ni ki ba duna ba ki ban poi hdu tau pot kan ki bubun ni ki khon ki ong khandai pusan khandai pun riu persen hi ki khon jo ki ba khan ki ni ki Longkmie ki ba don covid ki long normal mat kum ki khon ki ba kha ki ba klem yo unyu knyang jipang covid khat khandai dia kalong kaba sekan ka jingkli nga squat limo regarding ka vaccine pan kalong kaba shngani emi ki Longkmie ba armet bat ki Longkmie ba dang shu yo khun bakin shim ya ka vaccine pan manyadai ki no new jimpang hoi menta kadang shu pen mi men shim tayo lang bakla ka na ka ministry jong ka health jong ka sarkar jungi ba yeki nong armet ru ki la sha ban ai vaccine hakanu kuno ko por jong ka jing armet jong ki don gi besi phone besi kli ba long ni aman armet ban ai injection ba ngadang shu sedang armet lani ngaladep ai first dose sha ban armet mentang ngala armet mentang ga government bakala sha tamot yiki ba armet na do pas nang puni hadu dekha pilong ban ai injection yiki baladep kharu pilong ban ai pendap iki tu ki vaccine kitu pade ki ba yo covid hapor ki armet kitang shamari dep kha khun kini ai vaccine jong ki kalong safe Longkim dan kaman apa tu lai banai ka period dekila jam nu covid bakin em katu for general hande gi armet hingi ong tang shumari dep kha teli ai no vaccine normal hapor ba ai buin kon kalong safe ban ai long safe ha kulish sa kawi halor kata nga kusukwa ban ong namar balay PE namar balay ngi ong ba ki ba layo yu jingpang covid ai no ya u injection maria kha mo wat langi PE ong padap lai banaru kadaw kalong ba namar ba ka kumbang kren hi mene sakmat ba ka taka immunity jong ki ba armet bat ka beteng ru hakapur ba aibun ka long down ba ka duna ba namar katangi haban simlut ikilat kilenti barokoj banyada ya ini Longkmie namar balada hakapur bala kharu kampat kut tanghang ta ihaban ai ka Jingsumar ya i Khyllung em lakum nu lengba hab aibun in hab don i hab sumar ikun pengi ong lakum nu hadu arsnem haban ai ka attention tu tingem kwa ba ka infection ka in yo ka infection lan iba kanu bas musi ganja namar ba ka immunity ka long depress ba kamtam dalakha kadi babatai pi doktor tikani ka jingkli jongai pi doktor one sweat kalong mo barok ki kenthai ki don ka hok banyo eka Jingsumar ka babiang mo hakapor ba khai ki khunjong ki tangba kumnu ya kum kini ki Longkmie ki ila ban ai pat Jingsumar ka babiang tam hakapor ba khai ki Khyllung hoi kumbang kran ya ka covid infection hakapor ba armet te kitu ki bayo ya ka ki belade ka por ban kha mu ki la de ka por ban kha kin le kumnu ka we ka de ka long bakani kam ka don kam ya ka jing ya trelang jong hapedeng jong ki nong ai Jingsumar ki healthcare provider bat ka jing trelang bat i Longkmie iba yo ya ka jing sitom rengkat bat ki bahayang hasem jong ki namar ba ka shisha ka kham shisha ya ki ba yo covid infection lani ki bangi ong ki don ki bangi dak suspect let's say not a confirmed case te namar ba ka don ka jing trelang shubo ini iba pang mo menta ilong asymptomatic impak dik porka she is under home quarantine lani isong slung hayeng mo te ja bakawan ka jingsu te kumno le ilong positive tingitip ba long kan hab don kin hab don kilat kilenti ba la kat bala ba ini idei ban yathu syakatuka jaka be idei ban dekha la kalong hagan no health center le sikala long sub center PHC CHC le kan long haki hospital te namar takadaw kadai bandon ka jing yatrelang with the kiba nganong kumno namar hakaway pakaway ka area kadon ka health center ka ba
kaba long in charge lani kaba shim jingket klit na bentak tu ke area dan namar kata ka di bandan lupa ka communication hapeng jong kini ki yang hi but kata ka health center ka jandu kenang ba nang ta kan la man communicate biang ya kata makin poisa ki hospital ki badai mar balai ha ketika hospital ru haban pen kre lupa haban nong ready lupa hai ban bu ini bahkan numdan mar kumbalong hi ki hospital menta ladai ngi ong hakinong kendong ladai ngi ong hasoru kidai ki bangi Jingsumar lang covid and non covid tela dai ki covid kamut ya ki bakha ya ki bakini berok ni haban don ngi haban le ya kani haka covid area te sibu la da kam don ka dika communication unnecessary ini ipoisha non covid te kan don ka jengklumar namar ba kan increase ya risk of transmission of the disease to the ki baklam yo ya ka jengpang ru te namar kada first and foremost ka don kam ya ka communication ba ka jeng ya trelang ka ba ar ka long ba ho ka dei ka jeng shisha ba la da dei ba pang covid kumju kan di banlong hi kata ka respectable care ka di banlong kumju kumyi kita gi mumpang te kata ka di bandon ba namar ta kada ha bandon ka jeng ya trilang namar ba menta namar ba klem tip ru klem pen kre klem ei ni ke la long kap kai wandera ka jeng e shisha te hakpor bakharu kadan kan ni ka bagi ong ba la bandon a birth companion right but in date bet iwe ibriu but ya ita ibriu ru iba la bandon lang ban yarap ban Jingsumar i idei ban long ibala test te bat imdei bandon ka jingpang bat la ban ong ba ita in late no ban sawan pa de iwe kataru kam la ban long de kum ta di ban sngotu lupa ba de iwe attendant be ibalong disease free te kata ka we bat bandon lang bat i hakapor bakha bat hadu pa in the late year te kata ka de we but kumju ru nakaliang jong ki healthcare provider ho ki kini ki pro arngot ru nong pang itay nong abru ki de banlong ki ba follow ya kita ki protocols ma ki ba ong kita ki jengdeng mas kita ki sanitization ki hand washing ki kita ki de banle te nakaliang jong ki healthcare provider ru kalong ba ho ki don la ka jong ka kamram ka banle but kata kalong ba bagi attend ni kini ki they have to banlong in full PPE kini ki protective equipment mo te nang tapat de hapor ka ba kumtakin ay ka Jingsumar ki kung balong iki we hi kan don ka monitoring na kabanta ka Longkmie itay bala don ha pedeng ka Jingsu ka bat ya Khyllung ru kumjo te bat ki ki Jingsumar ki badai banle kita ru long kanyat kumta te kawai ka long ba hakapor kawai ka ba hakapor ba ka kapor jong ka banka kadai kapor ka bakam long increase ya kan nika risk of exposure to everyone to the healthcare provider ru to the euro dan namar kata bangikran ni kan ni takadaw ni kwa ban ngakwa nakaliang jong ban ong ba kini ki balong covid positive ki ba armet ki Longkmie ngobha ban wan shaki hospital ban kha namar kalong ka ba e subu ki kha yen mdei ka bu ka jingma ya ka yen ka sem hi bar ko we tang itu inong pen kha namar phi ong pen kha yen he ka PPE he kita kilat kilenti ba phinia da ya ka jing sa priang jong unin nong pangkalong ka ba e shisha namar ka tanga kwa ban kentu ya ki Longkmie mdei ban tiang namar ba ngitep hi kitiang ya kata ka jing le hospital kitiang ya kata ka jing test nre kini la da kila long positive kitiang ban le ba kumta yo Longkum nom no nre na hakaliang ka ba ong ka jaka ban kha ngakwa ban kentu ba baro kamtam la da long covid positive kha hospital mdei la de le ru bat kha ye te kata ka de ga we ba ngi la ban kentu te kita hi ki ba yu te bat subo menta let's say yo kadon kanu ba ki kwa ban ki let cho hospital ki let hi ba plimo mla ban follow ya kata ban ya communicate te la da poi kintu hospital ka bang kwa ban kintu ka long ba de ban ya thu ya ka status jong ka disease ba ngi long positive kanang ba long kandon bet kata ka Jingsumar ha ru kam ba de te kanuman ra kanu ka Jingsumar si namar kan bengiong respectable care ho balay ka don kam namar ngikwa
ba kata jing khai ikun kan long ka babha kan long ka bakmen kan panum dan kan ka jing ngau thu ka jing yes ngau thu bakala ka jing kan no kan num dan ke kup kata te ka jing nakaliang jong hi ka long ba don kam hi ka jing ya trelang ho nakaliang jong kiba sumar baru nakaliang jong kinong pang don kat bat ki bhai jong ki Kudisibun Dr. Wanswet kata kajing batai pasai pai pimo dia parlok in chimbrik kin dia chipangin sawan pai biang shakana program. If you are pregnant and are worried about COVID-19, do not panic. Let's start by discussing antenatal care. If you are in early pregnancy, you may defer your antenatal checkup. But it is important to remember that 4 antenatal checkups are essential during the course of your pregnancy. Follow all instructions of your doctor or nurse. For minor complaints in early pregnancy, you may consult your doctor by phone to avoid repeated visits to the hospital. However, if you have a high-risk pregnancy, you should have frequent antenatal checkups as advised by your doctor. For an antenatal checkup, you can go to a nearby PHC or CHC or a private hospital. When at the hospital, maintain a distance of at least 1 meter from others. If you have fever, cough, or difficulty in breathing, seek medical care immediately. Let's talk about how to plan for institutional delivery. It can be risky for mother and baby to deliver at home. Hence, always plan to deliver at a health facility. If you do not have any complications of pregnancy, you may go to a health facility nearer to your home, like a CHC, PHC, or a private hospital. However, if you have any complications during your pregnancy, you must deliver at a larger hospital that can conduct a cesarean section if necessary. If you are pregnant and have been diagnosed or suspected to have COVID infection, please remember the following. Follow all instructions of your doctor and nurse. If you have mild symptoms and are asked to stay at home, follow all precautions of home isolation, including wearing a mask and maintaining distance from others. If you don't foresee any immediate danger, delay your routine ANC visit until after the recommended period of isolation. If you develop any symptoms that concern you, or you start having your labor pains, immediately visit the hospital. Inform the hospital by phone before reaching, so that they are prepared to receive you. Whether your delivery will be normal or by cesarean section will not be affected by corona infection. It will be dependent on your pregnancy status and decision of your doctor. If you're breastfeeding, it is important to know that there is no evidence thus far to show that COVID-19 can be transmitted through placenta or breast milk. Hence, you will not be separated from your newborn baby. If you have COVID-19, you can continue breastfeeding using the following precautions. Wear a good quality mask. Wash your hands before and after touching the baby. Avoid coughing or sneezing on the baby. Niwan lam ya pisha ka program Dr. Speak halor kapang ka jingya da ye ki Longkmie armet bat ki kinthai ki badang shukai ki Khyllung hapor ka COVID-19 but I Dr. Wanswet but I Dr. Shilla. Di Dr. Shilla ka jingkli jong ay pi kalong ba kat ko mala batay Dr. Wanswet mentande kalong ka babhani e mi ki Longkmie armet wat lada ki yo uni COVID ni kim yo ru uni COVID peken wan khabet sha hospital. Hot kini jingkli PHC CHC ma kadan kam ha kini namal ba bun hi ki briu kham tamli menta badan COVID khat kandai pandemic kumni ki tiang banwan hospital ki ong delhi hospital kin sa test tong balik fin tiang ban test ha jing sha pi divin kemen bi ki test fin tip ya ka status jung phi la phi dei positive ne negative yo COVID khnang pin la ban sumaria la di bat ye khun jung phi bat ki bhaing ba sem ban chim ki jing ya da ki badan kam dan ni ban wat Jingsumar la da don Jingsumar kom ni kom tai dai
Te sakawai kadi ke ba ki bri tiang ba ki ong tang support hospital ban support bet. Ndai kam dai kum ta pi ha ba one hospital ka shong la de pi pang covid ka shong la de pi dei he ba pi yo teng te biong kli ne should positive should film dan symptoms dan jing stom area. Kumi kito tamot la da kalenti kha ka biang ikoni biang film dan jing stom e pi kai. Ndai la da ja ba pi don ka jing stom kum ko covid ka ba la ta adu ba film la ban ring mit sem ba Pinum la ban kan ban khati hable de ba support yang ban pan khai kon la ni ban yarap de ki tiar la da mlong ban pot ru ten re ki don pa ki ba shit perkhat ba tang support hospital ba ting e kata ka jing sha test kwe ba ting e ka jing sha pot de ban kon tu ye bar khat ki ba long ki ba armet wa ju ting kita nama kita ba khat ki de ki ba ki lat ki ban yarap nam ta ka lawe jung phi ba ikon jung phi but ka jingkha ju ikon ka de ban kan shong la philat ban khan ban lit de ka jing sha pot kan shong haki daw ki ba ni ong ki obstetric reasons mo ki daw ba le se phim lat khan ka daw bal rit ka len ka ing len ti kha la ni ba shong kan yang ikon la ni ba phi test nam no ba shong ka skum shatrai ba kiu than ka bp hadu na Khyllung gitu bro ki di obstetric reasons ke ba ni hapan ban pot dei tang number phi covid khat khnai kam de bar khoi phin hap sha poi kila ban kha hi ru kila ma ti ka jingkli rongai phi ko wei pat kalong ka bashinga ni em ban ai bun pat ikini ki Khyllung ladaka Longkmie ka yo covid on in fact ni le ladaka kami ka de ka covid positive ni kentu ba bikin ai number ba hakat tu bun jong ka kami ka ba de covid positive ki dan kita ki kenja ki immunoglobulins ki bala banyarap yagi Khyllung bikin protect ni ya daya le dia na ka jing yo jong ni u covid te ha jing sha ho ikime ha por ba bun kon idem sat ba ki ti man sho ban ai bun kon pun khoi ba le dia nang ta deng pha ka mas double mas khnang banum bit na ka jing ring sim jing i Khyllung ten re kam don ka jing ma ban ong ba phin ai bun kon tamot bam bit Pide ban abin kon hapor ba pidap khai kon la de pide covid positive ru. Ti doktor wan dia ka ba ong doktor sala ho le si ka kami ngi kren ya ka kami pade ka ba shitom ba. Ba critically ill. Te kom ye kini ru ni ong hi ba de ban ai da ka bun. Re ka kami kanum la ban ai bun kom ni ka por. Te ide ban don ita ibang le kren mane te attendant disease free attendant na ita iban yaram care provider ita in yarap ban shu kem ya kabun ni express ka bun but ilaban ai Khyllung daka lesi daka shamoy te kum taruk nang bai Khyllung iba jong ka kemi ka basitom eru inum de bandu yaki ya ka jing koridor jong ka dut kemi te Dr. Wanswet pat lanu pat kini ki Longkmie armet ki la ban shim ya ka vaccine but ka don kanu ka side effect la da ki shim ya ka vaccine ha ka por ki armet ho ka jingdon jong ka side effects hi kam ya pher naki baro hi ki general population ki ni ong ki ba klem armet ki ba contagion rang ru ki ba shim ya ka vaccine te don naki ki banum don ai hi rekat tu kat ni naki ki la ban suyo ka jing shin ka jing pangmet pangphan ka jing ngotulot mat kan ni kanum ne hi kan ne palat hi ka shisngi arsngi te sakawai ka bayade pade bat ki ba armet ka bamdan bat ki ta ki general population ka long ba hadin jo ka vaccination ka dei ban shu long ban pej benya yala di arposngi te ya ini arposngi namaraki ki dei ba in pej in ngap thu yo issue yo sngoba kadon kanu ka jing sngob thaj ban ring mensin kanu ka jing pang ka shadem kanu in yo idak ha kitu ka area hajan jong ka tu ka area ba ai injeng yo don kanu ka dak ka ba long saw kum tu ki dots ba saw lani ka don ka jing jingem lani yo sngob kumba sukpo la ban don la ka don ka jing sukpo la ban pri ne umdon jing pri ru te bat kumju ru ba yo kadon yo isngo kum badon ka jing beriek man lani yo kanika
kedan ka jing Khyllung te arpos ni de ban observe yakini te rate hakat kum ka jing pej benia akat kum ka jing ki studies ru ki hadu menta o kat namar bangitip ban approval ka vaksin kala don hi ka study ka pej ba ka biang takadaw ngilayo ya ka approval ban ai te kini kilong ki ba hab ban supe te ita hadu arpos ni rate kani kamdei kani kadei kam ka baong bangin ai ya ka ban penkup bor da ka jing tem mdei ya ka ban kin ngoti pada ban simi ka vaksin namar ba hajing shisha kam don hi ka reported ba bahkan don except kum ko ba juyo hi kiwi ya ka Lishbon Dr. Wansven Dr. Shilla lada kalong kami ka syakta huni u COVID-19 hakapor baka armet dei lanu kala pat ban sim uni u vaksin ko mangilong menelay i kwa ba kinu ba yo covid por ba ki armet kitang step kai kon kini ai no vaksin jung ki mo de la da kitop da kendiap chpang no vaksin ru kidan ki besi phone ban keli ba dang poi jum poi long ni em ban ai vaksin long ban ai mde ban ong bang poi jum poi tumut ngam long ban ai vaksin dan ni ba ngadang plan bangan ngon pun khon kita menta ke government bakala ai ke approval ban ai ta jemut anytime during pregnancy phila ban ai dal dep kha khon la ban ai ki kan thei ki ginu ki ba like hapor bo poi jempoi long ban ai te ngim de ban septing ban ai injection ni nelich khmat ban ya pedang ya kini ka jing kalat jing ya da kumba bun ki tim ru ban ai uni vaksin ki omba kala ban kata mo ya ka jinglong armet la shai hadin habut kata kamde ka balong shisha mo phila ban batai halo kata kala gila don ki jing ki studies ki bela penni bakam kata ya kata ka you gibri ki si ong ba da ayuta numpun khun shu ndai kam dan jing de ir em kata ka jing armet lani ka jing pun lani ka jing plan ban pun kani ka de tang ka inject banyada na ka jing yo jong uniu covid kamtam banyada na ka jing yo ya ka jing shitom ka ba jur ka ba shitom ka ba hadu bakin poi shika jing susi lani ka jing klan Lishbon doktor te Dr. Wansven lada ka Longkmie ka yo COVID-19 ni kala ni ang ban khahi Khyllung ni habdan kam ban le ka cesarean delivery thoi la juba Dr. Shilla men gat kum ka yu te ka lada yo COVID-19 hi kam dei hi ban ong ba hablet direct ya kataka ban put ban le CS ka CS kan long hi lada don kam ban le kam dei namar ba yo COVID rain namar ba kidon kiwe kidaw bahab bande ya ka cesarean section te ketika tahi ndai na bantaw COVID te kumnu kila pat ban manage kan ka liver pain mo hakithei armet ki ba shitam yu COVID-19 pat ka liver pain hi kan long kumju hi kan numdon ba ong ba bangi ba itu ilong kemi iba don ka jing armet haba isu ka income su ban ya kini kiwe ki ba kibam dan kajing kibam armet gamut kibam dan COVID infection te namar kata daw ki ya kajing su kajing lasha jong kajing su ru kan syong ha kata ka bangi ong ka threshold ka pain threshold te ya kitu ki badon kam ya kajing yarap ban ong ban pendunai kata kajing su kumju hi kumba pendon kam ya kibam yo ya ka COVID infection la ban pendon kam to kum hiki center ki balong ni la ban pendon kam ya kataka epidural analgesia te kam dan kanu ka contraindication ba pendon kam ya kata Kulish bu Dr. Wansven te Dr. Shilla pila ban batai banyak ba bun ki bakli ya kan ki bating ru teng ba kabun kemi kala ni em ban penbit COVID-19 ni Khyllung lada idi ya kana ka kemi ka ba yo COVID-19 pila ban pensyai halor kata kamdan kata ki on nama ta daw ni kwa ba ki Khyllung kin bu be ya ka kindi be ka dot jong ka kemi ko mga ong ladala ban bu de lade de Khyllung hi in bu hi laim lada ka kemi ka stom tan ko ma Dr. Wansven ne di ban chu knyot kem no ikto dot jong ka kemi hai ibol ibakod nang tap sa pendi ba de Khyllung nama ha ka to dot jong ka kemi kidan kita ki kenjar dawai basna na kamet jong ka kemi antibodies kiba dai di ni Khyllung ikala ban pen fight le ni ban penyap iknyang jing pang covid le da bit si Khyllung ru
dan jing sha ka babah be indi ka dot jong ka kemi ka badai ka covid positive ka bah long kam dan jing Em kata kam. ai kublish puin kata jing penchai jong pi Dr. Wanswet ki ipat kila Jingsumar ki Longkmie ki ba shakta nu ni u COVID-19 ki di ban shim ha kapor ki ai bun pat ki Khyllung kumbai la ong hi Dr. Shla kini ki COVID appropriate behaviors bagi ong mo pentangi la ya la lendet hi brok khaj ngatrai nadu ki Longkmie ki pat ba brok khaj ba kata ka mask double masking de bandeng de ban saj ye ki kiti de ban saj ye ka jaka ka ba pen kejet bunyi Khyllung kata ko badan kam ban le de kita hi ban idon kam but kumjuru ya kitu niakren ya kita ki Longkmie ki bang la ban ai bun rei ka wei ka bang asukwa ban ong hang ni ka long ba namar pi ya ki bom pang ngi kampen slur ya kata ba kami kan kedup hi Khyllung mo den rei ha ki ni ki Longkmie ki ba dang long positive wat la kim symptom la ni ki long mild symptoms ngi ong ban kata ka jeng kedup direct bat kami kan num dei ban long hap hi ban pentia Khyllung la ka jong ha ka wei pede la si jing tia but ka ban jengai kumba reput naka bakadon ka kami la dalong ka bala bu daka barrier la ni kum ka kenja perdamo maka num dadon kata ka long ka exposure ha por ba pi ai bun ita bom la ban ayumo rei pede long kan kampen duna pede ya ka extended exposure kata ka dei ka ba dia ngila ni empat ban pespun ni kenria no ya katarik halor ka plan cesarean delivery ni labor induction haki patients ki bayo mild covid symptoms Dr. Wanswet hakaba kumbang ong ya ka termination of pregnancy na kapor ban kha kan nam da depend ya kanika infection kan hap ban ra ya kata kapor ban kha ni hanganu kapor ban kha kalong kan dehi kumbangi ong ka obstetrical indication Tementa syubo lada kumba piong ba mildly symptomatic ngikwa ban delay. Mo te namar kata kan wan tang lesi ka expected date kala poi but ini ibriu ilong mild symptomatic ngila ne em ban delay ya ka lesi imsu ti rila da pomsu ni siya ai dawai pensu lani ngile cesarean delivery no kumta te kansyong paderu haka kumta ngin hable ki kinja assessment mo ba Khyllung ila ne emban up syata te ngin hape lang ya ka jingpha jong Khyllung ru bat ya ka jingpha jong ka kami te kumbangi ong ha jing sisa kam dadon hi kanu kumbangi ong ubalong positive ki kha ngila ki bapin kha la ni ki basumar ki la shim ya ki requisite protection te kam dadon hi ka jing ngatrai kam dadon kam la da la dei ban kha kalalong indicated di ban kha ngatrai kanum don hi kata bang inong ban postpone ten rei pada lesi ya ki bam pat dei pat poi sata ka due date lesi menta kumba shai long mu ngi tangkat ngi ong 2 weeks before the due date ngi la le cesarean the in case in such cases lada ngi la pej ngi la assess by Khyllung idang biang ban definitely we can delay Dr. Shilla bun bakwa tebru halor kanemo ki infection control precautions ki bangi di banchim hakapor liba sukha bat hakapor ba late delivery ya naki COVID-19 Longkmie kan Atri ki long kum jo hi kum yaki ba mde ki covid bat kum mangi lek baru bor hi kajing lek khut ka de gawai kajing lek khut jo Longkmie bat kajing kamtam haki por covid community gitu gilat jing ada ke bengi hijau ngi ban ki mask ki sat ki social distancing gitu nang ta hapor balik kharu ka jing lada ka Longkmie ka de ka basat baklan ka balong kamde ka baduna snam ka biang pura ka bamdan ki ki jing pang ki comorbidity conditions ngatai ko mikini ki brio kan dalik khai ki jaka ki ba biang kum ki PHC ki CHC ki hospitals jungi ki ba ki labor room jungi ki la long no ki facilities untuk ki la biang bangin ai ke jing ka jing penkai ya ka nong kha haka environment ka bakhoj haka jaka ka bakhoj ki tiar ki bakhoj nang ta ki barkhoj ki de banya dan ka jing penyo khnyang ya ka ni ka nong kha
tang yo COVID wi ki knyang jing pang ru ki sterilization jong ki tiar ki tar jungi hana do ki PHC shaneng ki PHC CHC ki hospital work khoj itu ki biang lut hapok yun ta daw ni encourage ki bri bakin ni kentu ki Longkmie bakin persang hi ban likha ha ki jaka ki ba ni biang kita ki lat jing ya da ban numpen yo infection ya kami hapor baka kha bat hadien bakal adep kha hapor baka lungkhun por baka dang sa se si singi arsingi hapo hospital ya ki baka kun normal lani gitu besyak put le si lai singi san singi nyau singi ka syong ha kurukom long juga kami di hapor baka sa hospital lu kita gilat jing ya da ban lat ban penbit knyang jing pang ya ka ni download in place temat ni encourage learning kentui ki Longkmie bikin likha kini jaka ki ba biang ki facilities. Okay, kubli shibun Dr. Shilai taka jembatai jofi. Te shwa bangin penkut ya kani ka program pi pikwa ban I message e ki bri bapet ya kani ka program halor kani ka phangmu ka Jingsumar ki Longkmie bet ki te armet hakum kani ka por. Nga shukwa ban ong ka wei ne ban shu pen kemau ba ngin kemau ban nadu bas dang kani ka pandemic hang ni let's say ngan ai kini ki numbers kendet bangyo baki ong ba hamegelaya ki confirm positive cases ni don ki ba armet ken lai spa arfwe hendrei ka khubor ba ba kdei ki bala koj na kani jingpang hadu arspa andru pusau nang ta pat ki bapli ki badu no ki jing impat de laingot haka nadu basdang ni pandemic katar kdei shaban poi kani ka jing ai tika lani ka vaccine te ngashkwa ban kuntu hang ni ba ki Longkmie ki ba kha ki ba don shanu haka hame hampo meglai bikin sobha ban simkhya yakani ka jing ya li aitika ya lede ba ya kalong yeng ki khon men kpa bahing basam kuntu we ban shimi kani galat jing da namar ba kan kente ya ka kot ka khya jungi bro ka we bat kan kente ru ya ka kot ka khya jongka ri jungi Kubishbun Dr. Shila, Dr. Wanswen. Ngakwa ban ong ba ngakwa ban kentu ya baro kamtam habing ya kren menta ya ki ni ki Longkmie ba mi de ban ngothu lani ban tip ba ka jing tip ka long kabor ti namar kata kadaw nakaliang jong ka department jong ka health department rengkat lem ba ka jing ya trei ba ki we ru ki administration ba ki we ru social welfare everyone kalong bangila ni yele ban ai ngila ai ya kanika jingtip syapang uniu ngai syapang uniu knyang jingpang syapang gani ka jingpang bat kumno bangila ban yada ya ladi te ka jing kentu kalong ka jong kalong kumni ba ngimdei ban syap tieng namar habangi don ka jingtip ngila tip kumno ban yada namar takadaw ngin syem lut yaki eki ba ngin le eki ba ki ban yada na kanika jing sitam bat ka jing thu kalong hi bangin penduna ya ka lani ngin penkut no ya ka transmission te namar ta kadaw la da baro ngi ya trailang da ka ba ngi ya bud ikita ki jing betha baro khoj te ngila ban da ka jing ya trailang baro ngila ban ban stop lani bangin penduna no ya kanika transmission kenang baka jing im ka jongi baro kan la ban ngila ban ya lek no ki jing tre ki jing kta ki jongi ki kamai ki kaji ki jongi ban ta baka ngin la ban im ka jing im ka bangi im menshwa Te kubli shibun doktor ki jing batai jong pi halor ka phang ka Jingsumar yaki Longkmie ba armet bat yaki Longkmie barang shukakun hapor kaneka COVID-19 ni ai kuble yi Dr. Wanswet bi Dr. Shila sa shi sien ha be shimenta kaneka program Dr. Speak te parlok kattu ngla poi shabakut te ngin se kendu pyang ha ka kapor ngade da karman lang kaneka de Doordarshan Kendra Shillong